18th of June. Kublai yefi baro. Nak kitab Genesis kalanong sanpo dekat arpo. Pi shisha filamut sniu persyayanga. Dre ublei filamut nabanta ke jingba. Ba andup pelat shibun ba kibri kumba kilong menta ke singi. Te kumta watiang. Pet. Pi deban pule ke jengim jungu Joseph kun jungu Jacob. Pi don por menta pule ke neka na kitab Genesis. But pinsa i haka jingim jungu Joseph ula shembun ki jinge jingkul mar ki bahayeng ki himen para jungu kila kantai dia ki veru kila long persya kila bread yau ha partok bun kila lai persya tre Joseph manta wong kumno ngam de nei persya fi ngam ap fi ngam yeng ha ga jaga jung uble but filamut sneon re uble ulale ke lopan mi jingba nakine te kane ka de ka jingduai ne ka jingim kerpang jung Joseph bokhot Joseph de bokhot de ne Joseph jung jutang barem kermen ulong ru menta obokhot but uble ula yalam yo shadu shai ri Egypt balong nong yarap na benda kipai di Israel bale ula sha ke jinge jingkren ben jing tadrong jing le persha jing kiwe baro no jingknim hakini ke singi klempep halaga jong ke ingasem jingi ha ngin shem hagishnong bun ke ba kumbang yang unjust kine kile kimle kat kum ga hok re nyuksa jingi de une Joseph ban kita ngam pule hangnen repide ban let pule ke sithi jong Paulus ya Roman kalanang bapra dekat ar popra fi pule but pensa sotu kamshai kene kakten jong Joseph tenga ko ban pan kan mai fi yela deru ba haga jing jingi habangi shem jingi habangi yu kibru kim boram ngi kile parshai ngi ki thadro ngi no problem pule kan Genesis sanpo arpo kane ka longkum ka jingduai karpang kan sa ai jing klein mansin AUP but pinsa job bet ke jinge but kan mau ben uble unsa yalaming imde bangin le hi de ngin le persya uble unsa yalaming kumba wong Joseph but ngin sai ke jingkar khujong ble ha ke jingim jingi ha ke ing ke senjingi baru uble unsa kar khu ke dai fi ha ke teng pa baru kon baru mansin bokot la shairu